Kaseng New Trap Integrated Territorial Organization, haka arpusan tarik ujeliu arhaja arpusau kalalait banbu daga jing ujor ha Mawlai Police Station, haka biya day baka jing syak banbut nam jong Kyrteng jong te kaseng, haka biya day baka jing don jong Kiba kiba lait ban krong Pisa na kasurok Mawlai GS Road National Highway Rio. Haka ni ka ijahar kabala ujor da ka HITO Shillong City, haka por jadmit bat kabala soy daw president uba ban pentingan langs imli haringkat kiway katho baka dan kuway kakali I-20 ML10D nyo lai nyo kabajulet ban lumpisa nakate kasurok kabahap hapo Mawlai Police Station. Haka ijahar kabaki klam tho ekatarik kabajia nrei kabala supentep baka neka kali kajudan haki por sau bije Mynstep haka te kasurak perkila pentep baka jing ujor ijahar ka wan hadin jonga jing yok priang yaki jing pentep nagi pajba kibleya thu baki dan ki bajulum Pisa rak basyem ya ka Kyrteng jong ka HITO. Mata kesini ni boy hanya po Mawlai PS berman I ke FIR. Ya ke FIR against kini ki brio ki badan ba sim kabu bakrom Pisa ba na po kali hangni po Mawlai pop di kuntari kita kesini lawan ai ya ke FIR but nila karpa bu ikibrio ba pidi pentip yang ini na sakit pulet lada pio kem ya ka kali kalong ka Hyundai i20 bat kadai karongli bat ka nomor kadai ML10 D7737 di kuntari phi berokoi ki paiba bat kiman ki parang ikarpa ba lada philap kun ini dijai bre bosim kabu ka Kyrteng jung ka seng jungi te sobha ban pentip yangi bat ban kem ki ban yalam support ki authority Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.